ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka long ke ike beson tenat bentep ba wei rong ba upana ka Shnongtynnai ka bahap apa put sam jo ka Southwest Hills District ya belatip kerteng ke uba beliren shilla ubayang halagi jong kijat ban pelut pensep nak benta ban shna bat ban penlong ya kini ka Jaka haduk pakan dakala kan Jaka Jngohkai perthai ka internet shisha bat ka ban kring shisha ya Paitbah ha kini ka Jaka kidon naduk ki Jaka yai kai ki Jaka Shnongtynnai pengat kipung ri dok kha bat ka Jaka ilek ka jong ki khana kat hadu menta uba beliren shela ula pelut pensep hinaladi hadu sanlak tengka klem kanu jingrap jiki bor sarkar ya ka ba ula syutrei tang marwei bat ka jingrap jiki khun kikti ya kini ka Jaka Jngohkai perthai la pli Paitbah dau MLA jong ka Mawkyrwat constituency uba Renington El Tongkhar ha ringkat ka jingsa kilang jong ka deputy commissioner ka South West Hills District ka kong Karamai Kharkongor Menteri jong Shnongtynnai uba tual ding jerwa samla tenison kharmujai budai technical person jong ka Mawkyrwat CNRD block Jngohkai lambat kiwi de kiri rong ba te kalong sa kai ka ba sautanat ba kumno ba kibriu simet ma kila sa naladi hi ma katne namar kajing la ban urlong katne kajing long ru dei nai simet ma klam kanu kajing arab ila penut ila de tengah ngalap keli kumno pimpat persang keli ki skim ki ek nestai yang ngam tip ngam nang bangan lewat ki skim ngan le na na chano teng kata kan rei wala kata ru imdan ka jingdu jingkermen rei ila personal jong teng ngaru ngaso senai kata kapor te ila yathu saka khana jong i kumta te ngadon hi kum jinglong beriu mo ka jing so senai teng ong tom lelai tengan serap hi kat kepala te kumbai imta tengah Arab kumno bangan pendesain kendiat ki landscape kendiat taba 4 la than hi du kata tama namar ba hap invest hi nala pelala jong te ka long hi ka ba namar ya kan hi kumno ha ki around 4 lakhs 5 lakhs itra ila lut na la jong mo ila le du kata ka jing trish tom jong i te wala kata ru ikal apan ipu ipiang te ngala ya keren bat i te ha tu ko smiru ila lang apo tourist officer ila kan du i te ngala Arab panjimun i kanu kurkum ngin pan skim kanu te nakaliang jongka office jongka tourism ru kilo ong bakin serap te so tenat ya sya kata kawai ba kum kini ki jaj brio mo ni kermen bakin nang bun susu hakani kathan Southwest Hill District jongi namar bapi dapat sya ngi yang ni ki dang duna mo bala khampa ki kani hi kawai ka Jakram Hot Spring tenang ta ka Morlang Viewpoint te sakini ki kuai nrai ka ka bagi kedan kam ka jingdan kam ka development ma klam ka no ka development tu bun sin kam da pau than dai te nrai kempinda pe ko ki suara hinda suara hinda le hakinu ki Jaka ru ka don lupa kata ka development man la ka Jaka mut ki priu ki ruas ba ki bana baru ki wan ba tamut ka tu ka ayu ka yarat banjo ka mo ka kenti ka yo ka kot ha ka tu ka snong karu beni tu mdai tangi ki beriu simet hendra ya ka than baru ka tu ka juga liang ru ka penduna ya ka unemployment ma kumentale ka kam ba ki beriu bayo kam kila duna ba hani hajan ru kidang don ki respot kum ka urnar te saki ki wei tharai ki sadang la ban le ani kana ba hani ka Southwest Hill District ma kum ba nging la le keleng ma nambar bengi sle tur ngila la bon ba ki Jaka hang ni bon ba ki Jaka te hendra tambah katahi ba ong kam don ka development teng don hi ma ka jinglong beriu dan ngimla ban i jengai ru ma tuk ngi dalek kan ni kan long nam long tan rei takada boong ngi don kam kumna kaliang jong ki technical export rei lada ki don ka jing ki wan ba ha kan ko kom ki kwa ban le ngi na kaliang ngi ru ka ma ngi ban kloi ban yarap ban kan tio namar ngi ka jing kwa hi jong ni ba ban kaliang jong aro kwa hi ba kan ni kan dei kata ka ma ka second sora ma ka second tourist spot namar ki bun ba ki Jaka te nginang kermen ba kinang mi bun kum kini ki benrio ki ban yang hala ki jong ki kijat bat kinang pen kentiu yala jong hakayeng kasam bat kum juru ya ka thani berkawai te kum bakalong hi kani mo jing trai mam sa ya kani hi itrai na iba lengkap bat ki khun ki kiti jong i
man kapol bawan hani ngam pada itan taki brio to tengkat isai khot balam tu rai bun sin hi ki khun jong i lok jong i berbor kia dalang rekat hang ni kat no ka jing internet mo boro si sistem kia dalang bantri lang kat no ka jing internet ki ai rong kia le kan ni kam jing internet hadu kata long ke ka ba pen ai jing mut yang i ba mangiru bat ya ki brio ba kumno ngin long kum kini ki jat brio bangin nang ai kiu saprang mte bong bangin ap thana ben ring ni ban sedang na la jong te nga hadu klung barit ki awan bat pen khu iki mau pen khu iki te kadai ke ka banga so tanat mo bat nga ai ka takamen sim yaki ya i ba bliren i badai trai ba ki khon ki jong i ba nang ni khmat mo kom ba phi kat ni pilai le sistem bat kan men ba andala play kan ni ka jakaru ma phi hi phinang ai panya bat kham tam ya phi ki khon ma ana sai pa jong phi la tamen phi dei ma phi hi phi di ban but ya ka long din jong i pa jong phi ma phi dei ban pet ba kom no inang panya phi dei ban nang perkhat su sa ka ai ka badan kam ban le ma ngelak plan ong ban tadi bangi yo bangin le ka swimming pool hang ni hai than ka jakariat te ka nomor hani kalong kasit nomor kibri la sakit lawan ki orna ni wi jaka kasit bun kibri kim nang ban jingi ma sawa ki kam salia hi ki bana jangai le ma kim tip kom no kalong kawa te ka da ka jing plan jong ala dangi don hang ni ka we ka swimming pool ma ni along ka jakawa klasit pada menta portlang kasit hi te trai kindalong som kata mut ka revenue jong ma kadang kiu ka revenue hani jakaru te an mentaru ilasna ya ka ai children's park ru ilasna ibarit te ingin senang yang develop susu te tarai bat nang dangi layo sa kita ki skim ki bangan sa penyarap bangin penuat napok ka jong terus te tarai kan ni kesenang ki susu gitep ba kan ni ka de ka jing tracy met ni ba brelin selabat ki khun jong i kumba ila penpau tinga syukwa banong e pi ba pimdei ban ya sngo diaw na marba marsen yar mene na kali ki di rangba hang ni ki ong ba o menta udon ula o ti mio i ngasyu kwa banong ya pi ba sisian por bangile chepo soara haktuka no akalikai katuka jaka ngile yalam yu chief justice jongka ri india ti kataru kalong kumni marba ka long kini ki rukom jaka ti ngiru ngi panmap no ung yong ni mentakasi pet kadum kalo mio ai uru wangi wong pimdi ban jas ngodiau pet kane ka jing itanat kaniru ka dei ka we ka attraction baki brio ki bana bar kim jio i komuni ula o ubadan di ong buang kaniru ka dei ka we ka ba attract ki brio ngi shani ngi i ula o ngi long man ka por ngi snowit re ki brio ki bana bar bre ki wan pan pet krang yu ni ula o tenga tharai bat kumta ngi yang ya pet bla sutanat ban i kumta kal benginang yang uta ulu o usura kensan but yo ilot ya kata ka jaka kata ka kshat ki but ngatrai hang niru baka de kasian ka beningkong bangawan ngatrai hang niru ulo o du ura usura bet mo te hang ta lele ula asutenat uang kalongum ka perda ka ba ra te kini ki jad jinglong haki tanjungi sene ya ka ege ka bangi ken ngi la shu ken bet ngi la take for granted gomba ki yong de ki breu ki banabar ki tourist bede ki wan ki skutanat adu wau ban bet de kumta ngashu kwa ban long pi ba uniru ula o udi uwe uban ki uban kring ki breu kin kring ba ban wan pen de nrei ke ega ba kumbela ong iba teni bentan yong ka tourist moda daka daka roi ba kan ka jaka ka jingkiu jong ki ka jingyo jong ki breru kan kiu ba ngakwa ban ong pi ba ke ega bakin kring ba ki breu bakin wan ba kalong ba habangi habaki wan ki breu na shabar ngilong ngidi ban long ki ba welcome yaki ngidi ban long ki ba kiba pediang yaki namar kata ka dei ki ka ba kring ki briu ki sultanat kalong kumju ka ba habangi dele ching ki briu de ki briu ki sultanat ki sultanat ki rekhe ki pediang yangi ngiru ngi sultanat ban le ching jongki de kumju ki briu ki ba nabar le habaki wan dingi ngi ki dong sang shnong ni ngi long ki ba sultanat ngi pediang yaki kiru kin yatu pateng la pateng bat kin sawan syakane ka jaka but kani ki jaka jongi shisha bon ki sports kum kini sha urnar shi kani ka jaka terter
kadai ka Jaka ka ba itanat ba ngakermen ru ba kiwe ki badan Jaka hang ni kin ya pen kiu langkum ka ni ka Jaka khnang ba kindawan ki turis kinumwan pet tang ya kadai kinwan haki bun ki Jaka kin yo ban pet bun teli ki Jaka khnang ba ki ong kadai ka taka tourist circuit ti kumtaru ngakermen ba kat benang yat kisngi kini ki Jaka shani kinde kin mi kita ki sports kerana ki briuru kinang one page mde kin one page tangka way ndade baki don Jaka one page lai sautili ki kinang kamwan kung baong ibatani kadong kata ka swimming pool ngatrai ngakerpat ibatani ban naka office joki bakin page bah kin survey kanang bangiru ngila ban ai kita ki jingerap ki ba day compare wat dekade na office tourist ne nang no henrei ba kat compare ritang bangin yo ban ai jingarap ya pi nga sugarman bat nga su ka im jonga ka long ba lasai hadin habut dakala wan dakala ya ba ka ne ka Jaka nginyor ban snakat tu kat ne ki hotel mo nginyor ban snack ki hotel kum hang ni kin yo pe te ngat shubo kum ba san chipo ni arpo snam hadin dakan ne ka Jaka ka long kum ta kan long ka jisut tanat ba ngin sakan mau ba hakat takas ngi mentakas ngi ya play ya kan ne ba din lingba kan ne ka Jaka kala akiu ba ka vision kan ka jing yo I kum haki jong ba beli handrenge thu e phi ngal sokmen hato kata ha ka bai lawan yalam yang sisin hang ne banwan page kan ka Jaka ngalai komitmen I bang akwa ngan sadon rekat hak ta jing peliro namar ba kalalong sisya ka jing ai mensim yang ban yo I ba kireu Paitbah kala sedang rong ka ka mensim bangin promote bangin penkiu ka tourism ha ka ni ka dong ka tanjung ni ngaju keren ha ki por baro ba ka alternative banwanra ka kamai ka kaji ka ni ka dong ka tanjung ni ngidon tang ka ni ka bahatam bat kata kalong na ka tourism ngidon kalat ngidon kabuh ka boleh trekan dar ulah penbu alpayangi ya kajing internet jo kan ka mariang ya kajing don yo ki kshat ki bano rompum ya kajing don yo ki lom ki ba internet ya kajing jerngam ikini ki klau ki betap ki badon ha ka boleh trekan dar ulah penbu ikini Jaka ki ba internet hado kata hado mentang ngimpat pendon kam hado mentang ngimpat explore ngimpat discover kidang bon ba ki falls ha ka bangi lanang lap na kasngi ha ka ba kini ki samla ki laju pha yang ngai ki dor ki video ha ka ba ki let ban lap ki shat ki batmai ngadon ke jing ngai bat ke jing kermen ba sisin kasngi kumbaong ba tani ba kaneka tanjungi ka Mawkyrwat berkasawat kasahir kandai next ya kasora ha ka ba ki Paitbah kinwan Jngohkai na kelang perthei ya kaneka dong ka tanjungi badai hello jung kani ha ka ba ngada karpat da ka jing Jngohkai ya ka jing keren jing maram disi ban ong ba kadon kam haduk kata-kata bandon kani ka welcome heart kadok not ka ba priang so bahaya ki breu ki bawan Jngohkai perthei bat ngada karpat ya kani da ka jing Jngohkai ki samla jo ka dong ka than ha ka bangin don kani ka mensim ban priang so bah khnang ba ka jing mentoi kam dei ya kita ki bawan Jngohkai perthei handrei ka jing mentoi kan dei ki trai snong ki jongi ki ba kum jongi ba beli ki bala sedang ya kani ka kam bandon kani ka viewpoint hang ni lada ki breu ke banabar kimwan le se ban ong batang para Mawkyrwat tang para Shnongtynnai tang para nong Photjaut kalong ka bomla long bangin khmi lenti bakin wan page kai hang ni handri lar ke don ki breu ke banabar kan throp bat ki banabar state kam mut tang na Meghalaya kan don ka jingkermen ha ka ba iba beli ila ban penne persa e kane ban maintain pun bahai kane namar insa yo ka jing yo kamai kendir kan soj ha ka ba in lum na kane ke entry fee ban rung ha kane ka viewpoint jong I namar kata kalong ka baron kam hadu kata bangin don ka jing ya trailang na preng ji ki khon samla ki seng bhalang ki snong ki thau ki badon hakini ki dong ki thain kalong ka ba sngono mensim ha ka ba ki bereu na bar ki sedang ban ainam yangi bakane ka dong ka thanjungi kadai ka Jaka syok bereu ngas ngono mensim hadu kata-kata ku nong mikmat ubangin ang kemi lenti bangin promote ya ka tourism hakane ka dong ka thain rangkat berkata kanam ban ong ba Mawkyrwat
ha Southwest Kasihil kadai ke Jaka ke basya syok ki bereu ya ke bakim kuat bakin don hang ni lada ki bereu ken aya kanam ban ong ba na Southwest Kasihil syabe na Southwest Kasihil syak keli jeng keli ngan nam das ngau ai than handai ya ken kanam ke baki aya ban ong syak syok de kala ai than kan ete la ethan ne kan nam sha sho ha ka baki bru ki kran ha keleng ke Jaka ban ngara karpat dak jing ngau jala ki jong ki samla dak jing ngau jala ka dong ka than nga khmi lenti ba kan ka dong ka than jong ngi la ban pen kiu ka tourism da kan ka mensim ya ka bangin don kata ka jing ya burom lem ya ki we kalong ka ba bangin ya kran katkum kita ki an katkum kita ki an ki kanun ki bala bo ka state ka jongi ngim segawi ai ya kisamla ki balang aktif ban yo ban kwa ba sarkar kan implement kan beteri kami kita ki an ki balabu hak state jongi ngis ngawan buram ki kisamla ban ai kublero hak ba ki don ka por ban yakit khialam ban ya petlam ya kata henry ko kisamla ba lengba kene ke jing Plie ya kene ka viewpoint jing ba bli na kwa berkarpat batongin ya trelang bangin long ka daw ngin long ka ketika mon ketika diang da kata kijing terlang ni pigi samla ban penkeu ya ka tourism hakane ka dong ka thanjongi bat ngadang khmi lenti ba om tangi ba beli sibon ba ken me ki entrepreneurs ki ban sedang ki kamla jong kini ki tourism activities la kalong ban snai ki hotel la kalong ban snai ki guest house kumbala perkan mau madam mene kalong ka badan kam hadu kata-kata nga hakijing perkhat jonga madam lapi ong ba haki pausnam ke banwan nga khmi lenti bang kanum da jengai kumta nga khmi lenti ba ki ba kin sedang no yaki guest house kin sedang no yaki ne ki kamera bandon kamera ki bakar pang katukar ne bangsa si kamera ar kamera yaki guest ki bawan haki yang ki jongki ladang ngir khmi lenti ka bakrau bandon kita ki hotel ki bahe kan simpor kata hendrai lada haki yeng ki jongpi ki ba pidon piladon lepa ka yeng pidon lepa ka kamera set lada pipen ka kamera sa si kamera lane air kamera ka kamera ka bandon ka toilet ka baki beru kin lek ha kata toilet ka kamera ka bandon ka jingthia ka babiang ki babon ba ki banabar kin wat ya kita ki Jaka ban lek bansa ha kini ki guest house ki badon tang si kamera ar kamera barkin sa da kita yau kin sa da ki benai kala judon hakit han sora hakaba kidon na bagi yo ki kinong wan Jngohkai perthei ki basa da ki benai ki yo kamai da ki lak tang da ki si kamera la ne di ki ar kamera nga khme lenti ban don kita kilong ying khamtam ya phi ki banang ban le khoj ki banang ban set ya kini ki banang ban set serwa ban set ya kabam la jong umde ban perkhat ban perkuslai banang ban milai musla kene ka juk mentah kala ki breu kisgo trat lada kinang lada pianang persiat serwa plom kumto tang ban bang maridon ki ba pimber tang umno tang usomret upiat berkendiat lak da bang haduk kata-kata ban bam kene ke Jaka jeng ba beli hang neru lai la snama i hang tai ka idon kampalat ban develop sai kene Jaka ka bangingi yang hang ne i khme lenti bana kaliang jongaru kumu MLA ngan yok bani don banta la kumno bangin yok ban bo kaskim na ka banta ban snaya kene ke Jaka ka hakmat ban yok ban snaya kene ke Jaka kenang ba kibiru kin internet ban yang ke Jaka ka bala sna ke Jaka ba khoj ban ya ka bakin yok ban rungru hang tai hapo ha ke Jaka ha ka bai babli in snai ki wei activities la kalong ka children park la kalong ka swimming pool kumalong menta iri dokha wat ban sna la sel pila ban ri dokha ke ba kampla ha ke ba kibiru kin internet ban pe kita dokharu ki song ni